hakabaning kong kumka jeseng kena ni aingu ya ublay ubla plilat plilinti yangi kumka jeseng kena bengila ban penlong ya kani ka Children's Week ba Children's Sunday hakani ka por namar bah kisnam ki beladap ngimshmu alat ban penlong kum ya kani ka jeseng ka bakarpang henry hakani ka snam ni aingu ya ublay ba ublay ula pli kani kalat bengin yo ban penlong ya kani ka Children's Sunday ngapen paru ke jing ngongu ya kabalang kabalasya yangi kum ke jeseng kena bengin yo ban penlong ya kani ka Children's Week but ya kani ka Children's Sunday ngapediang sngo baru ya pi iwei ibadan ha kani ka stem nadu i pastor ibala pentep ba imshim yo alat bandan lem dan ringkat bat ni ha kani ka step nomor ba idan program shabar jong kabalang bat yakinong syarai jong kabalang yakirang ba jong kabalang yakinong yalam jong ka jeseng kena ya pi kilong keme kilong kpa ki bajuyai kershan yangi kum ka jeseng kena yaki para hep samla bat ya pi ki hep barit kham tam ya pi hakaba kadai ka singi ka bakerpang na ka benta jong pi bat nga ai khublei ru ka Children's Sunday ka basuk ka bakamen ya pi baro ki hep kena ki barin bat hashwa bangin ya shaprang habai dei ba kini ka jing shakri ka jongi ngin lai hakmat jong ublei ha ki jing duai ngin ya duai kukpa jongi ubah beneng ni aingu yami atrai ba iet namar ya ka jing dan lem dan ringkat ka jong me ko pa bat ngi kum ka jing seng kena atrai ba iet ha ka bangila yo ban rakhi ya ka Children's Week ha kini kita yo ki beladap atrai ba iet bat mentaru ko pa ngi aingu yami bangi yo pat ya kini kalat ban shakri kum ka jeseng kena naga benta kani ka Children's Sunday isnei ablay bandalam dan ringkat bakani ka program ha ka bangi yo ban pendap ya lam atrabe e dalau jong umen siem ujong me baya ka wei ka benta ka bangin siap ban pendap atrabe e kanum long tang kata ka bangi syu ban pendap rukom hendrai kan dei kat kum ka jingelam ka bastan umen siem ujong me atrai penkup atrai ba iet penkup buram ru yakinong yashim benta baro khamtam ni inong kran atrai ba iet ibalam bajit ibamela jit ban penyang ye i hakani ka jaka ka bakentang ki baro kilong kijing penya ki bastat ki jong me atrai bat ngi duai ru ablai na ka benta ka ni ka ri ka jongi atrai ba iet ka badang don ha padeng kata ka jing shalan shop jong kani ka khlam atrai ngi duai ablai ba iet ba lada ka long kamon ka jong me ko pa tu weng no jisu be kini khlam na ka ri ka ba iet ka jongi mana ka perthei hi baro ko wei atra ba iet khnang bangin yo ban shakri lai loi ka kerteng ka jong me atra ba iet ka yeng ka bakhut ka bakentang ka jong me ko pa isnei ru atra ba iet ban yalam ya ka jing shakri ka jongi ka badang sa ba yalam ru ka jing im ka jongi ru ka badang sa hasla jo kani khndo ma ru ki pop ki jongi ki ba mangi ngi ju pen sngosi ka mon ka jong me de ba kini baro ngi pana kerteng Jesus Christ no penim jongi amen. Bat menta ngin yo ya ka jing puli na ka ktien ka jong ublei na i Mr. me don la doors imli bat ka jing duai na i Miss Badri ya ka ling do pobri bat shwa ya kata ngin yo ban ruai ya ka jing ruai ka bakhat lai na ka kot jing ruai khna bat nriu spa pra na ka kot jing ruai KHB ka jing ruai ka bakhat lai bat nriu spa pra ki khna Jerusalem kerteng Jisu ruai Shitrehem ki khna bamentaru ki ruai ya ro ya kaju baro lai tli kit khot bat ka chorus ka jing ruai ka ba khat lai bat nriu spa pra Kena Jerusalem kerteng Jisu ruai Shitrehem ki kena bamentaru ki ruai ya roya kaju ngap ki kena ki arwai ngap
Giaro klem dawai Jam Hosana Jam Hosana Jam Hosana ya Utrai Lahi kai ban it Utrai Ban pulih kak tin klem wai Lenti syap ning di ban yo Burong asyubleng baro Ngap Ki kena ki arwai Ngap Ki aro klem dawai Jam Hosana Jam Hosana Jam Hosana ya Utrai Badrit bad kraw barolang Girwai lem kisur babang Rendang ba siang ki penjang Hosana ki ba trong tang Ngap Ki kena ki arwai Ngap Ki aro klem dawai Jam Hosana Jam Hosana Jam Hosana ya Utrai Kajing pule nagaktin jong ublay kalong naga shitu pol shaki nong Efsos lenong basan dikot katsan kat henreu bat kat henyo kumjo ru naga kitab kajing rai sam kaba kendai po dikot kat ar kiktin kibong kumde to kami bha te kumno phiyan kum kibom stan henre kum kibastan da kabas siuspa yakapor naba kinik sngi kilong kibasnil naba kumta to wat long phi kibabet henre kibashem phang ka ei kamon utrai to hika yangi banyo yakisngi jongi kumta bangin pinyo hangi yakadonor kajingstan namta bromblemen Tunginya duai ko pa jungi upah beneng ngai ngo imi atrai pamela penpoy yang ikat ni hakayin kapakut ke jongmi ngai ngo ri imi atrai pamela don ringkat bat ki program ke children's week jong ka jeseng kena pat ngai atrai baka along ka jingker khu yang i kena baro ni duai ru atrai ba men don ringkat bat ni hakani ka jing shikri ke jong hakani kapor la dua ka pastang hadu ka bawai na ka jongka But ba men don ringkat ru atrai but inong kren bak e ka bat insam kalong ka batte ki mensim jongi baro ni duai ru atrai ya ki jingker khu ba mela the halor ka balang ka jongi ngaduai kini baro ka teng Jesus Christ amen Ngapen pau ka jing sngongu ya i medan la doors imli ibla puli na kaktien ka jong ublay bat kum juru ya i mes batri ya kaling dot po obri ibla bu ha ublay ha ki jing tuai to ublay un kurkhu ya ka jing im ka jong phi ha ka jing persang ka jong phi kom ki hap barit ban pendan buram ya ka kerteng ka jong u
But menta ngin yo sngo no ya ka jing penbena I General Secretary jong ka jeseng kena. But kat ba I General Secretary dang penbena ya ki jing penbena nga kerpat ya ki Oshers bakin sngo bha banang pen kre no ya ki jing ai ngu but banwa lam shani shakman. But hadian kata nga kerpat ya iwe na ki rang ba jong ka balang I Mr. JL Nonglat ba in sngo bha ban pen kentang ya ki jing ai ngu. Tu kini kilong kijing penbena la shem tu yo kata khat khandai terik bana ba khat ar jar phui kaji seng khana kan yo ban rakhi kerpang ka Christmas Eve service kapor kan long ba nyo steng ko bangi julong jing seng khana bat ka program ka long kum ni ngin yo nong elam na I chairperson I organist na I Mr. Philbon nong sit I noi lam jing rwai na I Mr. Bannes Cameron ja I nong police dang na I Miss Alithia Catherine Lingdo nong pure Inong duai na I Mr. Ban Lamprang Karniyor, ngin yo eka jing penbena, ngin yo eka group song na ka jing seng kena balang Presbyterian Mauro, but inong kren na I Mr. Shan Borlang Wanwar. Ini I Mr. Shan Borlang Wanwar ide na ka balang umsing mau konro. Kumta kum ka jing seng kena ngi wer kerpang ya pibaro ki long kemi ki long pa ki para samla bat kamtam e ki kun hab kena bangin ya don la ka te kesngi kata la shem te yo bangin yo benrki ka ne Christmas Eve service. Bat hakte ka juhi ka singi ka jingseng kin thei ka lapan kre ka jingseng ka bakar pang bangin ai so bhai ki khana ki balum khau kham bat shini kata kani ka jingseng ka long hakapor balong jingseng kin thei kata tang shuwai ka jingseng ka bashibiji kumta ka jingseng kin thei ka lakar pat ki khana ki balum khau kham bat shini na baro ki dong bakin ya poilang hakte ka singi kata khat khandai trik bana ba khat ar hi khana ba ki yo ban ai kini ki jing ai so bha Bat ka program ka long kumni ngin yo no ilam na I Mrs. J Kharsa no ino ilam jingrai na I Mrs. Ice Imli police dang bat duai na I Mrs. Perlin Dhar ngin yo duai jayangu na I chairperson ka jing seng khana kata I Mrs. Wanda Kharsa no ngin yo jingkin tu kan pham na itmen basan I wan swet ka jing ai so bha na ka jing seng kin thei ngin yo e ka jing pen bana na ka secretary ka jing seng kin thei bat ka jing kur pen wai kini kilong ka jing pen bana ko le shibu tuan-tuan ko kupa jungi bahab neng sai sen pat ngawan ban aingu email try akan ka step ya ka penyo ingi kom ki bangai hapo ka balang lengba ka jengelam ka jengya seng khana try ngi aingu email try na mata ki malalong ringkat bat ka jeng seng khana lengba nu snam bumta ki la yo ban rakhe ya ka Children's Week baka Children's Sunday akan senam ke pemerintah. Try ke baru ngengit scam day nama ka jengelam ke jeng playlat ke jom me ablay. Yai ke brom ke jengu ke jengero syame. Try akan step sai sen pat mila penyo ngi kat ni bingit don hapo kana ka yeng ke bekentang ke jom me ban wan ban syakri ban pendan brom ban pen krawi ke kerteng jom me lengba ke jeng seng khana atrai. Akan step ngi wan ye ke ban pen pau ke jeng sungu try ke bame Laya lam ngi melalum langkat ni try bidon hapo kan ke jaka ban mane ban syakri ban pendan buram ya ke kerteng ke jame try kan step wan ya ke ban kerpan khmat jameru lesnei men long ringkat bat ngi lengba kan jing syakri jongi haba me try lengba ka jing lam jom mesti mo kho jame ke baro ke me pendam kan long ka buram ke jame ban pen pra pen kraw ya ke kerteng ke jame ha ka jim jongi kum ke bangai ha ka poro kum ki syakri ke barat ke jame lengba ka jengker khu jame yangi bagi kemi ki pa baro ki bamela ker khu ha ki kam ki ti jongki Iwan ban syakri kan step lengba ka jing ai ka jongi na ka penta ka kam ka jome hapo la jong ka balang lengba ka jing seng khana try to snemen khu per khu pen kentang ikini ka jing ker khu ka jome ye ka ba mingi lawan ra khmat jome na ka por ka jing seng khana hang no ka penun kam ablai ka long na ka buram ka jome banang ikan te kalama gospel ka jame na ka wai ka por shoi por lengba ka jingker khu jame try na ka por sai sien pat ngiwan ban ker pat ban bu ti khmat jame na ban tang ni shakri lengba ka shakri jame kan saya ban sam ye khobor ka tien jame baki ke baro ka ba me try
Melapan sengo bat lengba ka jingalam ka jamasi makho jame bagi ke baro ke ba I pen khre atrai angit skam lengba ka jingalam ka jame habain bet ru sambai ka tien ka jame hapo jongi ha ka por kom ka jisang khana ai bagi ke baro atrai ka long la ka jingalam ka jame habangi ngi ba snap asha skor ka tien ka jame kan long atrai ka jing ba mesti be dai bat ka jing em jongi ha ka prathei long rakat ka jing sakri ne ro stang ha bo wai no jong ka ke baro lengba ka jingalam ka jong me ha ka ka sngi baro shngi priang ha na por oblei sai sen pa ha jing duai ka jingi tsni men ma pro ka jing duna jingi babun ha ka tang jong trai na prim jingi Jesus Christ ni duai amen. Ngapun pau ka jing sngongu ya I General Secretary jong ka jaseng khana I bala ai hengi ya kitu ki jing pen bena. Bat kumju ru ngapun pau ka jing sngongu ya I Mr. JL Nonglat I bala pen kentang ya ki jing ai ngu. Bat ngapun pau ru ka jing sngongu ya ki Oshers ki bala pendap ya la ka jong ka benta. Tu ublei undan lem don ringkat bat pi bat unkur khuru ya ka jing im ka jong pi. Bat hakani ka por ngin yo sngono ya ka we ka special item na I Mr. Wonder Star Suting. Tenga kerpat I Mr. Wonder Star Suting in sngo bahaban shim ya la ka jong ka benta. Step ke bakmen yang hilang baro ke jingrai ke bangan roi menta kadai angin lagi bestat kan bangi dang em hang ne hasla ka perthai la ka len di dongin ben ban shakri you blay la ha jing jen jar ne jing so harai e rai dam cha ula jing em to ai di yang I on ya lam dry ya lam thuai ba jaleu bang I de ban ngam long teki bastan dakabangin sius pakapor kis ngilong basnil jing dong kami jing shai kasngi shamingin ID gum kun Israel men hendai hari klau kenja jing ebun jat ki de ban sha len ti ba jai ba en re ha jing ya lam jong mi ban poi su ki la chakata kari jing gular ba dap jing men ba dry ya lam thuai ba jaleu bang I de ban ngam ai ngin long teki bastan dakabangin sius pakapor kis ngilong basnil jing dong kami jing shai kasni shamingin ID dry ya lam thuai ba jaleu bang I de ban ngam ai ngin long teki bastan dakabangin sius pakapor kis ngilong basnil jing dong kami jing shai kasni shamingin ID Buram play aman. Ngapun pau ka jing sngongu ya I Mr. Wonder Star Suting bari parlok I jong pi ibala ai hengi ya ketu ka jing ruai ka ba dei kat kum ka team ba menta ka snam ka ba ong siu spa ya ka por
Ti ke tu ke jing ruai ki lara shisha ke jing long men siam ke jongi ha ke ni ke jing shakri ba tu ublei undal lem dan ringkat bat phi Mr. Wonder Star shooting bo nang kur khuru ke jing im ke jong phi ha ba phi nang la ban pendan burom ya ka kerteng ke jong ublei ling ba ki sap ki ba mo u hiu la ai ha phi bat ha ke ni ke por ngin yo sngo no ya ka khubor na ka ktien ke jong ublei lingba iwe ilong kami jong kabalang kata I Mrs. Radiancy ringa hakapor ka balingkot kong phila kloi ban pediang ya kani ka program ka ba ngikirpat kum ka jeseng khna hakabaning kong kum ka jeseng khna ngi lap ya penbat ya I Reverend MAW Lingkoi man reina ki daw ki bom la kyar im shimla ban shim ya kani ka benta ti hadian kata kum ka jeseng khna ngi la penbat ru ya I Mrs. Balasuk Warjri titang ban reina ka jing shitom im shimla ban poi ha kani ka stem tingi duai ublei ba ublei undalam dan ringkat ba ikong balasuk ba inyo ya ka met ka phat ka bakot ka bakhia ti kumta kum ga jeseng khna ngila shania bat ngila jit bat ngila kerpat ru hai por ibalingkot ikong Radiancy ringa ti im shimla kernga ya ka jingkerpat ka jongi kum ga jeseng khna khnang ba ka program ha kani ka step kanum long ka bathli bat nganget hiru ba kani ka program kam dei ka jingpen bet ka jongi kum ka jeseng khna rengis ngo thu ba ka dei ka jingpenya bat ka dei ka program ka ba ublei hi ula ibet ya ikong ba insam hangi kum ki khna ha kani ka balang ka jongi ti kong kum ka jeseng khna ngi pediang sngo bhaya phi da kamen sim ka ba kamen ba da kamen sim ka ba sngo red kong ya ka jinglong la kloi ka jong phi ban shim ya kani ka benta ban sam na ka ktien ka pakhut ka jong ublei tu ublei undan lem dan ringkat kong ki jing pen kre ki jong phi ki numlong le no khnang ba mengi kum ki khna ngin yo ban baham ha kani ka step na ka ktien ka pakhut ka jong ublei te kum ka jing pen kre ngin ruai ka jing ruai ka ba san pholai na ka kot jing ruai khna ba nriu spa shipho na ka KHB nga iet ban sngap ka khubor ba angel ki yalam kumnu abus iem ka buram lawan long briu ban yam la ngala pop bat ngala jon ya kani ngatib ha ba ulawan ban pen im na mar bu iet yanga ka jingruai ka basan pholai bat nriu spa shipho baro lightly ki tukhan bat hadian kata nga kerpat ya I kong Radiancy ba insngo ba ban shimela ka jong ka benta nga it ban ka kubo ba angel kia nobus im kaburom lawan long riu banyang langala po bat lajon ya kaning atibha ba ulawan ban namar buit yang ban ngap ka kubor ba angel neng kialam kum nubus im kaburom lawan long riu banyang ngau paba ujisu long ken na kumang beni kum nungan im kajing im kababha bad men taladangan bun yulen tijing shisha yang ada
namar buit yangan ban ngap ka kubor ba angel neng kialam kum nobus im kaburom lawan long riu banyang jinwai ban kan yai long ban ya ya jingkin usngur kadonun utrai un pudyang hun Jesu Kristu kular bangan yo le chisha ban wai bati namar buit yangan ngai ban ngap ka kubor ba angel neng kialam kum nobus im kaburom lawan long riu banyang Ikong wanda ibalong i chairperson jong jia seng han ka step ibalong ro i chairperson jong jia seng khana kinong ket kam jong jia seng khana kinong sharai ki khot committee balang kilong keme kilong kpa ki parlok samla bar kham tam ipi ki hep ki berit kani kalong ka step ka bakar pang ha ka ba kum ka jia seng khana pi yo ban rakhe ka children's week ha kini ki sngi ki blalet bar ha kini ka sngi ka jong try pat Piyok ban rakhe ya kene ka Children's Sunday. Berkumta nga ai koblai Children's Sunday. Ka berkerpang ipi ki hep khana ki balong ki dkhot jong ka jinga sang khana hane ka balang Presbyterian Mauro. Te kum balong i chairperson bah ka jisisha kane kam de ka benta ka jonga hane namar ka jingpang ka jong shitom jong ikong balasuk warjri. Kumta la penshat hanga bangan sam ya ka khubor na ka khtien ka jong oblai. Te ngaro ngamshim kernga ya kane ka jing kerpat jong kenoyalam jong ka jesen khana mar ka khtien ka jong ublehi ka kentu bangi dei ban long ki balong khre ba ha ka no ka por ngi de ban kren ka khtien ka jong ublehi ngi de ban kloi ban yeng bat ban phala ya ka jing shisha ka khtien ka jong o te komta da ka men sem jong ka jing sngoret nga yeng hane khmat jong phe bat nga dwairu baling ba ka ne ka jing ya selok na ka khtien ka jong oblei kan long ka jing ka khu ningkong yang ka basami ka khubor na ka khtien ka jong o bat kumju ru yang ibaro ki ba shashkor yang ka khtien ka jong om nga kwa ba nai khublei kerpang ru na ka mata ki ba shong shalo ba kumju ru ya ki ba page leng ba ka YouTube channel jong ka balang ba ka jing dwai ka jong ka long ba ha ka no ko na ka lat ba ka rukam bangi pin sa priang ya ka khubor ka khtien ka jong oblei ka khtien ka jong oblei hi kan kren bat kan pin wandur bat sandur ya ka jing im ka jong i kum ki khon ki jong om ti kum bangi i hang ni halor baka theme jong ka Children's Week baka Children's Sunday kalong sio spa ya ka por ya ka bala pensyong rim na ka shithi ka jong opol sya kinong episodes kalanong ka basan bat ka dukhat ka bakhat henrio te kitu ki benta na ka ktien ka jong oblay la da pule mena basdang deni hep ka jing yalam ka jing pule ka ktien ka jong o re ha ka ka por nga kwa ban kerpat phi baro ka bedan ha ka ka stem bangin pule tangi ka benta ka dukhat ka bakhat henrio ka balong ka phang jong ka Children's Sunday ha ka step namar ba ka ktien ka jong oblay ka de banong pedeng ha ka jinget ka jongi bat kumta shwa bangin pai
ban leit akhmat uble ka jing duai shwa bingin sha ashkor ka jing hikai na ka khatin ka jong o so ba bot na dian jonga ya ka ni ka dkhot ka ba ngila man shem na ka shithi ka jong apostol Paul chikilong Ephesus ka lenong ka ba san ka dkhot ka ba khat henrio to so ba bot na dian jonga mo ka ngom da ka ba siu spa ya ka por na ba kini kisngi kilong ki ba sneo sa sisian mo da ka ba siu spa ya ka por na ba kini kisngi kilong ki ba sneo to blay un kurkhu ya ka jing pule ba ka jing shashko na ka khatien ka jong u ngenya dwai ko pa jing yu bahab neng ni dap da ka jing sngongo ka ba khrau me ko kan rat na mar ka step ka me ma ahengi ha ka bakum ki khun jong ka balang hang ne ha mauro ngiyo banya senglang kum ne ban rakhi ka children Sunday ha ka ne ka por ngi aingo eme ko kan rat na mar mem shimala I no ingi bawat ha padeng ka khalip mat ken ko tra ha bangila do jingkermen ban yo yeki nongkren ban sa me ka khatien ka jong me pen ban ken ko tra me la don kat pat ngi bat me khot yanga bangan shim ye ka benta bangan sa me ka khubo na ka khatien ka jong me nga dwai ken ko kan rat me don kat bat ngi hang ni ka por men pha yo men sia mo bakhoj u jong me bon pon dap in ka yeng ka jong me ba ka e ka bangin sha skor hang ni ka step kan long shi sha ka bor na ka benta ka jongi bangin ang la ban shakri me bangin sakhi ka kerteng ka jong me bat kham tam bangin siu spa ya ka por kham tam hai ni sngi ki basneo try ngi IT ni ka por baro aki sang ti blai ki jong me ne ma ka kerteng jong jisu ni dwai ban ngi pan ro amen. To ha ka bas dang kwan kali jing kali kum ne in ki hep ki ba ret mo kat nungot nangi ngi sngu tanat ban tho iki shithi pia so tanat ne ma tho shithi toy ti hep na te ara artli gi kiti to shania kat nungot nangi ki bas sngu tanat ban tho shithi kala ban lo ngi balasan ro to ki tu ki kiti kini pat kum no to ngi ki kiti kat to kat ne teli ki kiti mo na benta jongi ki bal khamsan pat pi kan mau ha ka sian ka bokum no pi tho shi thi nara kalat na to ngim jo khame tho shi thi shu ne ni gisngi namar balai lami bujli di ki wai pat ki lat ha ka jaka bangin tho shi thi lami ke ki WhatsApp ha don khubor type ka WhatsApp nang ta ki email ha ki tu ki badon account ha ki Gmail ki email ngi tho ngi pha ki khubor ki jongi nang ta pat de ki ki telephone call man tam jiran porsho pane tho shi thi de ki phone don kami ni phone mo but don ro ki ba thot ki text messages te kini kinong ki lat ki ba thamai ha ka bangi kwa ban pha ki khobor mo shikino ki benta ki bangi don kam ban pha ki repitip ne em ka don ka por ha ka ba ka shi thi ka long ka pedeng ne ka lat jong ka jing pha ki khobor bat ki jing pediang ye ki khobor teling ba kisit hi ngiyo banyak keli ha ngiyo banyak connect kami ong bat ki paralog bat ki bahayeng ki bahasam ki jange pitem ne ma ka por bangadang pule bidi bat MTH sabar ngaju sultanat ba banyak pediang ki kisit hi khamtam kisit hi di mei pa bat janman kasngi ha ka jaka bangasa ngaju late ben up cha post office lano kan poi ka kisit hi ni mei pa jonga kanang balay banga kwa bantip jayu shaying bat kumta ha banga yo ki shithi nga police stat ba ite ki shithi bat day hagin ki shithi ru ba mai ipai jonga ki ju sneng ki ju kraw ki ju pen kan mau hanga ya ke ki bu ki ju hikai ha ka por banga danglong khna ki ju ong pulia kot ba mo ha ka shithi nang ta do ko ngo ikino hikai bam bha na mar shari da khare ka shit bha de ban bam bha di bha bat kham tam ha ka bajan kut arta ka shithi ki syong pikan mau ne me ki jing sneng ki jing kraw ki bijung sneng ye pi ha ka por ba pinang kham khana kini ki long kita ki khubor ki be mai ipa i jonga i juk tho ha ka shithi tengah try kolong kum juru ye pi ki ba kham he kham san ki ba don shabar ka jing puli ka jong pi lani ki ba andon hang ne ha sor shalong lani ha ki benta jonga ka jela ka jongiru ha ba pi yo ka shithi pi kamen ha do ka ta badai ling ba join ki shithi bakadon ka jing dai ka ba jan ba la ban long ki bahaya ngasem la ban long ki parlok
ki para jor jong pim. Te hagan ka step ngakwa ngene pule ya ka shithi ke jong apostol Paul. Uba ai hengi ya ke jing hikai ya ke jing kentu kan pam kumno bangi dei ban le hakum kini ki sengi kham tam ki basniu hadukat ne. But u apostol Paul abu utho ya ke shithi utho shaki parlok ke jong o shaki para bangai ki badon ha ka balang ha Ephesus. But kitu ki dukhat ki bala pule mentan ha ka basdang ki long kita ke shithi ke jing kentu ke jing kan pam ke jong apostol Paul shaki para bangai ha Ephesus. But Peter u apostol Paul utrai ke kam ayo kini ki hep ki baret udai u apostol Paul udai missionary kan Peter missionary udai missionary ulong usyakri ujong ubalai ubalai naka wei ke jaka syaka wei ke jaka ban yalap ya ke khubor jong ke jing penim Tiu apostol Paul ulong uta missionary ujong ubalai but ujuya naka wei ke shnong syaka wei ke shnong naka wei ke balang syaka wei ke balang Bala dah pipule kisla jaka testament ka patamai. Ulait ro ban seng ya ki balang ki ba per ha Asia Minor. Te ha bula lait ban seng ni ki balang don por ban syongsa ha ka tu ka jo ka balang. Ui i bula adap seng ka balang ha Ephesus. Ui i biki para bangai ki labiang nang ta ulait la manong ha Korin, nang ta ulait cha Galatia, ulait cha Kolosai, ulait cha Thessaloniki kum ta ter. But habola i apat i kini ki para bangai ki balang ki bol adap seng ule kumno. Utho de shithi kan. Ban pen kan mau ki ya ka e ka bola hikai. Ban ai jing kermen ye ki ban pen shlur ban ai men sim ye ki bakin long kita ki Kristan ki baklan ha ka jingai ka jong ki. Nang ta shu u apostol Paul u kwa ban tim ban pen ti kana bakita ki para bangai kita ki Kristan ki ko ngo shisha ya ka ketien ka jong oblei. But kam tam ki yat ha ka lenti ka bo apostol Paul ulah hikai ya ki. Tiki bakumno kita ki jing hikai apostol Paul pila ban keli kini ki hep ki bakamren mo pijupulian ya ka testament ka batmai. Kam tam kini ki shithi ki jong apostol Paul. Ha kini ki shithi u apostol Paul uju ai shibon kita ki jing sneng kita ki jing kentu kan pham ke jong u ha ki para bangai pin puli tang ha kini ka shithi jong u shikinong Ephesus ro ha kini ka lenong ka basan ke dekat nadu khat san ter pin i ka basdang ong komno ong ha khmi tho ba komno phiyat nang tau ong komno phide ban long ki brio ki bastat Pemdai ban long ki bre ki babit ban chu sha elam bakala ha ka jing hikai ke jong kinong hikai namar hak ti por ki bon ba kinong hikai lam ler nang tau ong ro phide ban pai tho ba banam chu ngai than ya ke ei ka ba ki wei ki ong nang ta shu usneng ukrawe ki bagi dai ban siu spa ya ka por ngin sia pai kamot iu ka ne ban siu spa ya ka por nang ta uyu iro ya ke jing pen shoy ka ba bon ba ha ki ti por ha ni ka shnong Ephesus But uang yang kita para bangai mapi wat nom buat hagawan. Wat nom syak ba mano ken penshoy pi deki jing pen buat ki bala ban pentron ya ka met ka phat ka jong pi bat kham tam ya ka men sim ka jong pi. Nang ta ukun tu ya kiru beken lang ki badap do men sim jong ublay. Beken yat hakal jong men sim ba khoj. Beken ruai deki ta ki jing ruai ki baken jam men sim. But kam tam bagian aingo yo belai man kapor. Kini kilang kendiat kita ki jing sneng ki jing kentu jong u apostol Paul ya ki para bangai haga balang ha Ephesus. Re haga ka step nginom pait lut ya kini ki jing sneng jing kentu jong u apostol Paul nama kapor kanum sya. Henda ngin pait tek tang ya kani. Kadukot ka bakat an riu ka balong ka team jong ka children Sunday haga ka snem. Uang kumno da kabasiw spa ya kapor namar kini kisngi kilong kibasneo siw spa ya kapor ngakwa ban kali ya pi kini ki hep khana ya pi ki blakam sanro kamot iyo siw spa ya kapor pi ju asngo mo kini ki blakam he kam san kyong siw spa ya kapor ha wat pensep kapor kamot iyo siw spa ya kapor lane kumno pin define kumno pin batai kapor ladang ong pi batai kamot iyo kapor kapa papan batai lane haka pareng ke ong time namar bonsin habangi ong por kamot ki khamat ki jongi ki pechno dang ong por ke igane ke baji si sana ong mga kapor kamot pi apet ite ikong ni la yang ni la keren mental kom pas 4 minute kat no por en keren
Mo lani teng habang ang kren ka por ngipay ya ka ere ya ka kalenda kanu tarik mata kasingi kat ar tarik ne de la shai kat lai kat sau ter kom ta te bon sien habang ya kren spang ka por ngi perkhat bai ka por ka dei spang ka tarik ki sngi ki banai ki snem lane ka por ki minute ki second ki kenta bat kum ta ter Henry ka jingmut ka jong apostol Paul kam kut nang kata habu ang sius pa ya kapor ka kamyar kata ka jingmut ka jong o bat ka jing hikai ka jong o pi ingi di ban sngo tho ningkong spang kapor habi ang kapor ka di ka jing ai jong no ka jong ki brio jong no jong ki no hikai ka di jong no ka di jong ublay u ai hangi ya kapor kadai ka wai ni ki jing ai ki ba koridor tam ka ba ublay u ai hangi ba ba ublay u ai hangi kapor ngi don kam ban buram ya ka ban bat ya ka ban siu sparo ya kata kapor na marla sandur ya ka jing im ka jongi ha ka no ko benta bangi pendon kam ya kapor te kum ki hep baret kum ki para bangai hatungi pendon kam hok na em ya kapor nginang na mar bate kapor sem jing dai ban bate ha ka pareng gi ongom no time management kumno pi manage ya kapor kumno pi peniat ya kapor hatu pila ban bat ya kapor kat nungot ngi bala ban bat ya kapor la doang nginia sedang ya kakam hinru baje mot hinru baje dai ban ong ban wan suki nyau baje nyau sitek ram wan syo manu bala ban bat ya kapor tora kati ngan pet dan mano-mano ne ban bat ya kapor daong ban di school nyau baje pila ban bat ya kapor dangi ong tongi de benya kenduk thik pra baje pila ban bat ya kapor ngi dei ban la ban bat ya kapor mo namar balai ko mo ong matan namar kapor kalong ka jing ai ka bakordor ka jong balai ngi dei ban buram ya kapor bat bun sin pi ong ni ngam la pandap kam te balai mla pandap kam namar ngim nang te ban bate kapor ngasyo ai nuksai pi khenat subo mata pi dei ban wan jinga sang khana nyau siteng mo ki diki hap khana no kane de program jopi ngkwa ban ai nuksaro na ka jinga sang khana kalong ka do beje nyau siteng te ha baka jinga ka sedang nyau siteng kamot pi dei ban poi hang ne ha yeng mane ka no beje shwa ka nyau siteng dan shwa ban long jinga sang nyau siteng dei ban khithia nyau siteng nang ta khe wot kerki shumar re am te be esho kata kaman ngel afel kan haka jing bate ke jing kapor bala da ngem nang ban bate kapor ban peniat ya kapor ngin amla ban pendep iki kam ke jam ke jonge jika ne kapor ka bu apostol Paul ukran hang ne kalong ka jing hikai ka ba crowd tam dei ta ya pi ki hap khana hede ngi ke bala he ke bala sanro bangi dei ban nang ban buram ya kapor pi teng ngaro ela dia ngaju sngo babe ba la dangam nang ban bate kapor nga persanggat bala ban bat ya kapor ban pendep iki kam ki jam hanrai teng kum lap met shana shatem kata kapor kala chusep eilot hanrai ngi dei ban nang ban bate ya kapor mar pasisien kapor kala leit ngem la shu ban yo ya ka to kata kalong khandiat ka jinglam khamat smang kapor te hanrai ka ka jingmut jong apostol Paul pat haba ukran sepang ka kapor time kum ngong mane hangi ka jing perkhat ka jongi ham ngong kapor ngi ong bait ngi pei ka baje ngi pei ka kalanda henry ka ktien ka jong bulai ka testament ka pathamai ka ai ya ki artli ki jing batai sepang kapor pi ka testament ka pathamai la tho ka ktien iyo ha ktien iyo la tho ktien greek ba pinetem ma ha ka ktien greek ti kini ki nong greek kilong ki break ba start ba ha ka jing champagne kilong ki ba champagne baro ha ka jing batai ka jong ki sepang kapor ki ai artili ki ketien haka ketien Greek sengap bahamon kawai kadai chronos kawai kadai kairos hangi ki kasi por hangi ang por gi ang bet katarik lane ka por ka baya ya gi snam re haki Greek ka por lane time kalong kadai artili chronos but kairos chronos ngiyo ene ka ketien chronological ma kamot kayat kan kalau mas sedang no way kaya lai sau san henrio kata kadika chronological kaya hakis nemro arpo way arpu war kantang iyan lani kalong ordered mo bala bu renti kamlong kulumar
Bamantang khatway duna sipawa. Sakat san minute kat sapoy khatway baji. Kata ka order time, chronological time. Pisong tu kata ka way na kajing batay. Ka way pat kajing batay. Kalong ka kairos. Kairos pat kamot ayo. Haka katiin pareng kairos kadai opportune moment. Opportune na bangyo katiin opportunity. Kamot ayo opportunity. Kalat. Kakabuk siar. Dengan dia katiin kairos. Kamot kalat, bat kabuk siar, kabo ublay uahenge. Bat kani kalong kamtam haka jingya day ka jongi, bat kapor ka jong ublay. Bat ka jing temu ka jong ublay na ka benta jongi. Pisau tu ya ka jingya per jongi ni ka kronos, bat ka kairos. Bat kumtam haka ni kalenong ka basan, jong ka shithi ka jong Paul sikinong Ephesus, u apostol Paul ukren kamtam ya kani ka kairos. Kata ka opportunity, kata ka lat, ka kabuk siar, ka baki para bangay, haka balang ha Ephesus ki don, kamtam haka jingya day ka jongki bat ublay. Bat kam tau ong pi day ban siu spa ya kapor, bakat badang lon ka lat, kat badang don kata ka kabuk siar, siu spa ya kapor. Penbait ya ka jing im ka jongpi, haka jingya day ka jongpi bat ublay. Tolong pergi bastard, wat long ki babit, uang namar bagi ni kisngi, ki long ki basni. Mudur mapi, habu apostol Paul utho ini ka shithi kinong Ephesus. Kadang ya dain bat ngi mentah, nadu gitu kisnem ki ba apostol Paul utho. Kaktian ka jong ublay, kalong kaktian ka ba bat ka basisya, bat ka ne ka juk ka khubor, ka ba apostol Paul ukren syaki para bangay haka tu kapor, ha Ephesus kaya keren ru yang ngi mentah. Bakum ki hep kena, kum ki bala he lasan. Ngi daun kam ban siu spa ya kapor. Namar ki digisngi ki long ki basniu. Ngam ong ba ke bangile borok long ko basniu. Hande hakat bangi pai keleng saudong. Ngi ki dan shibon ki jing penshoy. Bon na ki khon kristan ki sha elam bakala ki sha pengop ki jing sniu. Namar bale bengem nang ban siu spa ya kapor. Bala dangem nang ban siu spa ya kapor. Ka jing im ka jangi kan cukut kan cusep ngi do no ya ka ka ba ublay utmu na ka benta jangi bat ko ki hep kena ba kamtam ka jing rakhe ka jongpi ya ka ne ka children sunday ka kwa ban kali ne ka jing kali hatu pinang ne ban siu spa ya ka por ka kwa ban kali hakarukam ka basuk ba ko ki hep kena hatu pilanang ne ban siu spa ya ka por ngakwa ba pen perkhat kendiat hakane ka por kumno pi penlut ya ka sisngi mo to haka sisngi dan katno kenta ha ar pusau kenta haka sisngi to haka tak ar pusau kenta pile yo katno beji pikitia men step to katno beji pikitia to metal kam kriat le se hinyau beji mo to ngi shubu average hinyau beji te hinyau beji pilakhina batia pile yo to syirbiat sai khamat ngi bam ngi di sha step pishempor ka no ban penlut ya kata ka jing pen khoi ye phi ka jing bam ka jong phi ka no pishempor shi kental adap lut to naka arpu saw kental alej shi kenta sa sa arpulai nang ba pile ayu deh naka menta ki khana school la sedang ki online class ne kam tam lele bangem don ngim yo shu ka lahat ban school ki online classes bon ki online classes ki sedang prabaji kata harus bu average prabaje let's say hadu arbaje mo tamo kal alut henyau baje ha ka jing di sha step ka jing penbiang la dia pra hadu arbaje ko online classes na ta lai baje sha nang pat le ayo bile ayo pat lai baje sha nang di sha kan no pore pishim pot ka jing di sha shikenta to sau baje sha nang pe mobile ha le akai games ngamong bagi basnya hap le akai teng mo chu shongsa online classes on de ban le akai kan soi de ban le akai shabaro kumjo tinang tai ka ya ka basa shatapan hatu pi le iki balong saison ke jing jok pi ne shupen sarwa ka ta kapor pi teng don ki bri ki ba pi kali balai mla ban pendap ye ka homework ani bun kam palat tapim don porsho balai mlaan pendap ka kam ki aidau ko ni kom tai babun kam don por balai ngem don por ngi don ka por la dangin nang ban pendon kam hok ka por ka don ka por
Teka jing hikai han ka step na ka shithi ka jong Paul shi kinong Ephesus kalong ba ni day man sius pa ya ka por. Ublay ay ngi ar pusaw kenta shi sngi. Pendon kam hok ito ka por. Kali jing kali la dia ngale ayo man ta ka sngi. Nga shi kali la dia man ta ka sngi to ngala khiya ka tabaje ngale ayo. La da ngala man pendap shi bon ki kam ani ngas ngo hon ba ka dono ka jong ba ngala pendon kam hok ini ka sngi don ki por pat ngaklam pendon kam hok ngapen sap le sel berngya ka pe mobile le WhatsApp nga babe bhai kata mo te kane ka de ban long ru na ka banta jong ilang baro le iki kam ke ba phide ban le pait ya ka mobile le ka henre ha ka jo ka por wat pen sap ka por ka badang sa le iki no ki kam ki ba sai so ki ban tai ya ka jing im ka jong pi ha bangi phai ka testament ka barim ha ka kitab Exodus shipo hukum baro ngi tip ki shipo hukum mong shi pule ka Sunday ka baningkong jong benai ti ha ka sipaw hukum ka basaw ko ongkom no mano pakan ma ko ongkom no ko hukum ka basaw ken mau ya ka sngi sabaton ban rakhe khot ya ka hinriu sngi men tre ba ka sngi ka bahnyo ka balong ka sngi sabaton men chong thai ki jing tre ki jong me mom ka bomot yo kata piu blay habu ay ka sipaw hukum haki kon Israel ula don lapa kata ka jing sngo thu bakini ki kon Israel ki day ban buram ya ka sngi ka bekerpang baki day ban siu spa ya ka por ka jongki ublay ay lad iki bakin tray nadu ka sngi ningkong hadu ka sngi ka ba henrio hade ha ka sngi ka ba nyo ka ba day ka sngi utray ka mot ki shong thai niki kam ki jam ki jong pi baro na ha ka sngi utray pen kieu shika yeng ka jong ublay pen yaro pen mani ya ka karteng ka jong o but ya ka ne ka jo ko hukum ka bo ublay ula ai ki kon Israel ngi iro ha ki sla jong ka testament ka bathamai but kalong na ka benta jong iro Monday hadu Saturday ngilai ki kam ki jam ki jongi ngilai ki kelas ngilai ki school ha ka sngi Sunday pat pismat ne eman wan shaka yeng ka jong ublay to hakini ki banah ki bala ngemla kham tam ki heb ki baret namar ka kani ka pandemic ngemla ban kieu shaka yeng ka jong ublay henry komno leng ba ki online services pi jupet ne em hoi ka babha de ban pet mo namar balai ka sngi ka jong utrai ka de ka sngi ka ba khot ka ba kentang kum tang de ban penlut ye ne ka sngi ha ka pule ne ka ktien ka jong ublay ha ka jia selok mangi wan chi Sunday school mentangi la yo lat ban wan chi jia sen khna ro ngi dei ban kieu chi ka yeng ka jong blai ngi dei ban nang ban siu spa ya ka poru ban nang ta sho sho ha bangi phai shaka kitab shaka shithi ki Hebrew kalenong ka ba khandai ka dokhot ka ba nyau ko ongkom ne Hebrew khandai apu nyau ko ongkom ne te kumbala bo ha ki breu ban yap tang chi sen bat hadien ka ne ka wan ka jing bishar sngap ha labo yang igi breu ban yap tang shi sen hadien kani kanwan ka jing bishar ka jing kali kalong kat no sen ngin em hane ka pertai ha kat no sen ngin em shi sen ngin em kat no sen ngin yap shi sen ngin yap hadien kata kawan ka ka jing bishar ka bomot komno ka bomot ngidai banang ban siu spa e ka por kat ba ngidang don ha kani ka pertai ublay uthaw yanga uthaw yangi baro bad habo ubo yangi na ka parthai udon ka jing thmu na ka banta jangi ublay ay yangi ka por bangin le komno bangin penon kam bahai ka nga sutanat ya ka jing ong jong unong tho ni Rick Warren ude u pastor u bathor itu ka the purpose driven life uong komne uang pitep andangi poisya baneng ublay kali artali ka jing kali uang kajing kali ka baneng kong ka boleh kali unong melale lene pilale ayu baru kun jonga u Yesus Kristus kata ka baneng kong baga baar kajing kali ka boleh kali uang pilale ayu bat ka por ka ba ngala ay pi hako ka sngi boleh bishare ngi ung kali pila si uspa ne me ka por pila pendon kam hok ne me ka por ka ba ngala ay pi ken mau ngi im ka perthai tang chi sen bat kat bangi nang don han ka perthai ngin nang ban siu spa e ka por ngin long ki ba start am dai ki ba biet bengin yat ha ka lenti ka jong utrai nang ta shu shu sa chi sen ngan pan ka ma ka sam ka ba khandai pho ka dokhat ka ba khat ar ka be ni hep khna ila da pulia ka ba sedang ru ko ongkom no to hi kai ngi bangin nyo ya lagi sngi jongi kumta ban pen yo hangi ya ka do not ka jing stan ngan ong sa chi sen to hikai nge
banyo yaki sengi jongi kumta bengen penyo hangi ya ka dok not ka jing stan kata ka jing karpat ka jong nong roi sa mau belai ban hikai ngi bengen nang banyo ya laki sengi kini ki hap kon kena kon pi junyo ki sengi mata kan usnam pi don le se na preja pi ki san rus nam nyo snam pras nam kumta ter pi junyo ne em ki sengi ki jong pi kan usnam ni em ka pertai ka kten jong belai ka ong no hinyo phau la ne prapo snam la da khlan hadin kata iba im prapo chaneng ka dei tang da jing ai ki jong belai dekat bangin ang im hani ka pertai nyaw ki sengi mo la pi im rus nam ani ngala le yu rus nam arpo snam ngala le yu arpo snam pi ka ne ka jing sngo tho ba yaki sengi ki jongi la nyaw hani ka pertai kayarap yangi kan bangin penon kam hok ya ka por kayarap yangi bangin yad hakalenti ka bo belai utmo na ka benta jongi ngakwa ipi ki hap khana ki khot jong jesa khana de pile chayeng shibet haba pishong puson ya kane kasam ka bakhandai phau puli ka hayem ka khot ka bakharar hikai ngi bangin nang banyo yala ka sengi perkhat ngalale ayu ka tasnem hato ke ka bangale nga kamen ne em nga sai kala sai so ne em ha ka jing im ka jonga kadai ka khubor na mata jonga ro man perkhat hak ini ki sau pos nam ke blalai ngalale ayu hato ngalahun ngalabiang ka to ka jing trai ka jonga nangan don kam da ban trai shu kata kan ka jing ai men sim na ka mata jonga nam ta jongi lang baro kan baka jing im ka jongi hana ka partai ka don ka jing thamu bakat bau belai udang ibet ban bu yang hana ka partai ngi don kam man long ki ba start bat bengin siu spa ya ka por bat khaddo ngakwa ban bu ya kan ka jing keli de le se pila ban keli pat ti kumno ka ngan pendon kam ya ni ka por kumno ngan penlut ya kan ka por ka ba ubelai udon na ka benta jonga bat ka jubab ka ngakwa ban ai ni ka por kalong bangin pendon kam ya kan ka por ka ba ubelai ai ngi bangin penlut ya ni ka por ka ba ubelai ai ngi kalong bangin sngo tho ningkong ba ka jing im ka jongi kam dai ka jongi bangin le kat bamon ngan ong biar kata bangin sngo tho kumno bangin penlut ya ka por ka jongi bangin siu spa ya ka por ka jongi kalong bangin sngo tho ya kata ka wai baka jing im ka bo bleu ai ngi kam long ngi bangin le kat bamon ka jing im ka jongi ka dei ka jongno ka jong blei ka jing im ka jongi ka dei ka jong blei ti naman ka jing im ka jongi ka dei ka jong blei ngin le kumno ngi ban IT la de hau jisu mo kini gi hep khana ki bawan chi gi sang khana cha Sunday school ngi ju hi kai phi borobor manadu dak khana phin IT ka jong ka jing im ka jong pi hau jisu kres bakat ba pinang he pinang san la sandur ya ka jing im ka jong pi kat kum kamon ka jing thmu ka jong belai bat nga kwa ba phen phai khat du bat nga chakan ka kitab Deuteronomy ka lenong ka ba shipau ka khot ka khat ar ka ongkom ne minta te ko Israel utrai uba ubelai jong me ukwa ayu na me tang ba men shep tiang yu utrai uba ubelai jong me bat men ya hakilenti jong ubaro bat men ie yu bat men shakri yu utrai uba ubelai jong me dalaga do anot baro bat dalaga men sim baro kata kalong kajing ka hukum ka ba ubelai uai hakikon Israel hakatu ka por pi gini gi kon Israel hakatu ko por ba Moses ulong nong yalam ujong ki habu ulet ban kiu shau ulum Sinai habu yo e ka hukum na ublai ong shim ye gani ka hukum shim ne ka kitab let ai ki kon Israel pen kan ma ho ki ya ka ka ba ublai don man kren na ka benta jong ki kalong kum joro na ka benta jongi hagane ka step kan la pi ong kum no ngan pen don kam ya ka por ka jonga kum no ngan pen lut ya ka por ka jonga ka jubab hane ka step kalong ningkong ba pen shep tieng ya utrai habong shep tieng ya utrai kamot kum no kam ong ban shep tieng ba hakatin pare ong fear mot ba shep tieng ba shu tieng sa kamot kum ta hakatin ka jong le shep tieng ya utrai kamot reverence shep tieng buram na kata kada bangi penon kami ke kerteng utrai la do belai ni penon kami ka daka jaka jing kentang kata kamot bangin shep tieng ya utrai nang tapan bangin yaj hakalenti ka jong ubaro kum ki kristan
Dan kalau tali ke lenti ke bangin banyak. Tali ke lenti, mau ngidai budget ya kawai ke lenti, kabadai kat kum kamon ke jong belai, kawai ke lenti kabadai kat kum ki jingso bahas ke partai. Te hakno ke lenti ke pipi de banyak. Nak kata kedau ngidan kami ke jing start na belai. Ngidan kami ke jing syampang ya kano ke lenti bangi dai banjir. Nang tapat bamen syakri ya utrai obo belai jong me. Ni aingo yu belai bahang ni ka balang hang mauro ni shibon kini ki kena kini ki paralok samla baki don kata kamen sia man syakri yu tra ha jesa kena ha jesa sama ka long shisha ka buram na kamen tau belai baka don kata ka do nuot bangin syakri yu tra pe yu Samuel ko mu hab kena nadu ka por budak kena wa yu sngo ya ka jingkhot ka bu belai yu khot yu mo bor ko ngo ya kata usolong uwai ni ki prophet ki bakrau hari Israel te kum ju ro ingi ublai udawai ka donot ka jangi bangin syakri ya badha mangong syakri kamut babaro ngilak banyak pastor baro ngilak banyak missionary namar kita ka de ka jingkhot ka jong ublai re hala ka jong ka balang ha ka jia sang kena ha ka jia sang samla pila pan ai ka jing syakri ka jong phi de ki sap ki phong ki ba ublai ula ai phi bat khat do ublai ong kom no wang ba phin ai ka donot ka jong phi baro bat ka men sim jong phi baro ban ai ka dok not baro kamot shispa na ka shispa ngimla barang ni try ka benot te ban ai ka dok not ka jonga longan ai tang 30% ka shispa longan ai tang khandian haba ublai udawai ka dok not ka jongi kain kwa shispa na ka shispa andang ilala ban pendap ban ya ka hukum ka ba ublai ai ngi ngin shem shisha ya ka jing hun ya ka jing kamen ha ka jing em ka jangi but ha kini ki sngi ki besne ki babon ki jing penshoy bon ki jing sha elam bakala jogi khun khna jogi khun samla joka balang ka khtien ka jong oblai kalong ka bor na ka benta jogi kan pule ka met labat sngi but kham tam ki jing hikai ki bangi yo khna mgen long ki ba start bangin long ki ba bit bangin nang man siu spa ya ka por namar kini ki sngi ki long ki ba sneu to oblai un yarap pun ai bor ngi ba kum ki jesen khna bangin ang la kan ban im ka jing im ka badai kat kum kamon ka bakhut ka jong o ublai na ka ta ka buram ka jong o amen tangin ya duai ublai ubuk pa jing ubaha baneng i ai ngu me ko kendra na man ka por ka ba koridor ka ba mel ai ngi ha ka bangila man sha skor ka ktien ka jome ka blang ka ktien ka ba shisha ka ktien ka ba im ka ktien ka ba don bor yarap ingi ko kendra ba ka khubor ka bangi sngo na ka step kanom shu long thali ka do not ka jangi leni kan shu mi no kum to ni ki skor ka jangi ri ai kin ko try bo yu sambai u jang me kan ko try un ne ka do not ka jang ki hep khana khanang ba kin ko try nginang man ya hne ka lenti hakan ka parthai ka badap de ki jing sneu de ki jing thala suda but I bor kin ko try ki khon ki jame ba kham tam ya ka jing sen khna be ken long kin ko try ki sakhi ki jame ha ka no ka jaka ba me ibet ban bo ki ker khu ki je sen khna be ken la ban ya na ka por ka bor ka jame ba ken la kin ko try ban mi ki sakri ki jame ki ban ya lap ka khtien ki jame ker khu ka balang hi baro kin ko try hang ni hamauro ba kom ki khon ki jame ki khot ka balang ne hamauro ngin don kin ko try ta ka men sim ka shit hem bangin ang la kan ko try ban ya chaprang ha ka jing shakri ka jangi bat ka jing pen bana ka gospel ka jama try shim ka buram chalade nama ka kertang jong jisu ngi dwai bat ngi panro amen Ngapen pau ka jing sngungu ya ikong radiansi renga iblawan ra ya ka kubor ha ka baidei bat ka team jong ka jeseng kna ha ka ni ka snem ka boong siu spa ya ka por kublei shibun kong na ka benta ka kubor ka ba philawan ra ha ka ni ka step tu blei un kurkhu ya ka jingim ka jong phi ba phinangla ban shakri ya ka kerteng ka jong u omtang ha ka ni ka balang ka jongi henry ha ka district ka presbytery ka synod bat kumju ru ha ka assembly ublei ru un kurkhu ya ka yeng ka sem ka jong phi kong ba phinang ba kum ka yeng ru phinang la ban shakri ka kerteng ka jong u ngapen pa ru ka jing sngongu ya I organist
hakani ka step I Mr. Phil Bonwell nong siat, but inong ilam jing ruai Mr. Richmond Warjri. But kapan paru ka jing sngongu ya ki para samla, ki baring ya kani ka jing seng hakani ka step, ban penpoi ya kani ka jing seng, shaki yeng ki sem ki jongi lingba ka YouTube channel jong ka balang. Tu ublay undalam dan ringkat bat pi, bat kumju ru unang kurku ya ka jing im ka jong pi, hak ba pinang la ban shakri ya ka kerteng ka jong u. Bat menta ngila poi sya ka benta ban yo ban penwai no ya kani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step. Ngin penkut no hiru ya kani ka children's week bat ya kani ka children's Sunday ha kani ka step namar hak kapor ka bashibaji ngin sayo no pat ya ka jing seng jong ka balang. Tingi kermen ba ha kani ka snam ka banwan kum ka jeseng kena ngin sayo ban rakhi lat lut ya ka children's week bat ya ka children's Sunday kum ba ka julong ha ki snam ki baladam. Dia mentangin penuai no ekani ka jing shakri ka jongi ha kani ka step da ka bangin yarwai lang ka jing ruai ka ba san paulai sobhama benga ka jing ruai ka ba sau pau khandai na ka kot jing ruai kena bat hnriu spa hnriu na ka KHB bat hadian kata nga kerpat ya I advisor jong ka jing seng kena I Mr. Is imli ba in ngobha ban a ya ki jing kerku penuai ka jing ruai ka ba sau pau khandai ngilong ki khna ki baret kum ki khlor ngi ting shan hapdeng jing dum jong kamiet krik krik ngi yai ting shan baro sau tli ki dkhon bat ka chorus ka jing ruai ka ba sau pau khandai. Long ki ken na baret kum ki klor ngi ting shan hap deng jing dum jong kami krek krek ngi yai ting shan ting shan ting shan ting kum ki kloret hap neng man la ki por ngi yai ting shan jing suk jing kmen keleng krep krep kum ba ki klor kat shat bian ngi pen ngi ru nang yai ting shan kat ba ngi nang pen ting shan ting shan ting shan kum ki kloret hap neng man la ki por ngi yai ting shan jing suk jing kmen keleng kum ki kloret hasun bneng langi treni lekan bara borngin yai ting shan sha jing snivngin ampai ting shan ting shan ting shan kum ki kloret hap neng man la ki por ngi yai ting shan jing suk jing kmen keleng Hosana jam Hosana Rangin yaro nilong mau kordor ukres jinkmen kibriu baro ting shan ting shan ting shan kum ki kloret hap neng man la ki por ni yai ting shan jing suk jing kmen keleng
dong ini pun wai habangin samino nak yeng ke bokoj ke bekentang ke jong meko try tu isne ban kerkhui ki baro ki bela pendap hakane ka step kam tam ko try kan rat ikubor melios ngau chakri ka bai ke jong meko try to ai kan yo jaga ki do not ki men sem ki jong i we pi we baru ko try kan rat kam tam kini ki sngi ki bai ki bistom to ai man ni yarap ingi ko try kan rat bangi la ban sius pa ka por kam tam kini ki sngi ki bas neu try ha wai no to ai bi jing ai ka badap yang jong Jesus Christ try kajing ik ba jong boleh kupana bom jukut lembar kajik selok ke batiang bacanai pichai bor jong mensem khoi to kini lai kin chong sa bat kajing seng khana hang ni ka balang prestrin moro maru kin chong sa lembar ki khon ki jong me ki badon kleng stak pathe mane pendron rom teng bi im ki jong me menta bat shibom jukut ro amen